Menteri rang badu kari, Narendra Modi, ula ai jingkren na kakut jong ka Redford, haka jing rakhi sngi yo lajluj bahnyo pusan. Ula sedang na kaba ai kublai ki breu ke India, haka jing rakhi bakintang, bat da ka jingkin mau, ki jinglen ladi jong ki riu yele lajluj kari. Haka jingkren jong Menteri rang badu Modi, ula kren kerpang sepang ki nongjob, haka jingyele kai Olympics ha Tokyo. Yakumba arspa sa pungut kinong yele kai Olympics, kinong trei, bat ki heka Sports Federation, la khots ngobha banyedon benta haka gyan pat hakmat ka Redford. Narendra Modi, ula kinmau, ya Jawaharlal Nehru, Sardar Patel, B.R. Ambedkar, bat kiwei kinong yele lajluj, haba ula sedang ya kejingkren sa ka judgment riu na ka Redford, haka jingrakhe ya ka sngi yo lajluj kari. Ya ka jingpang na ka jingpiano ya kari, omla ban klet. Dakabaw loong, baya ka khatsaw terik unailar, an kinmau, kum ka vibhajan, vibhishika smriti diwas, ne ka Partition Horrors Remembrance Day. Menteri rang badu, ula ongru, bahaka ni kapor jong ka COVID, ki doktor, ki nurse, ki nongtrei paramedical, ki nong penkhoj, ki start science, ki balasna ya ketika, bat ki klurngut ki nong songsenong, ki baterei da kemensim sakri, ki tu baro, ki bala IT lut, man ka klip mat ban sakri ya kiwei, hakum kani kapor, ki day ban yo ya ka jingyaro jongi. Menteri rang badu, ula ong, babaro kilas ngau khuslai sepang ketika, kumno ban IT kai kini ki breu ki babun. Langin la na em ban pinyo tika ya baro. Henrei minta, ngi pinyat ya ka program IT ka bahetam ha ka perthai. Palat san pusau klur teli kitika la ai ha India. Ka India, ka ai ki marbam sa prapu klur ngut ki breu ha pedeng ka klam COVID-19. Menteri rang badu, ula bu ya ka plan ba arpusan senem na ka benta ke India. Ula ya wer na ka benta ka sabka prayas. Kapor kapoi haba ka jingya lenti haki kampen roy jong kano kari ka peni yeladi nakaliang ka batemai haba ka ya chaprang bat ki jingkut jingmut batemai. Minta kata kapor kalapoi haka jingya lenti ke India haki kampen roy. Menteri rang badu ula ong hakani ka jingya lenti haki kampen roy kari ngimdei ban bu put ya ki jingrakhe tang haka Amrit Mahotsav henrei ngidei ban pintikna bangi poi chakathong habangi rakhe ya ki jingdap sispa snem ka jingyo lajlot kari. Kathong jongi kalong bangin kintiawe kari ka bangi biang omtang haki jingtei jingsina babha henrei ban ya chaprang ringkat bat ka jingong ka sorkar ka berit ka jingsensyar ka bapura. Modi ula bodak lupa na ka benta ka jingdap sispa snem ka jingyo lajlot haba kren ha ka jingrakhe ya ka sngi yo lajlot bahnyo pusan. Modi ula ong ka thong jongi na ka benta ka jingdap sispa snem kalong ba mangi baro lang ngi wanra ka jingroy ka jingsensyar babha ka jingle renti eki ka jingtei ya ka India balong ka nuksa eki wei ka India ka bamare ringkat bat ka perthai. Modi ula ong ka Amrit kal ka dang jengai sa arpsan snem henrei ngimdei ban ap hadu kata kapor ngidei ban sedang ya ka jingkela nadu menta ban tei ya ka India batemai ban yo rakhe ya ka jingdap sispa snem ka jingyo lajluj. Da ka sabka sat sabka vikas bat ka jing persang jong baro ngin poi sakani ka thong. Minta ngi haban ya chaprang sa ka jingdap bat ka jingroy haka ba sispa na ka sispa kisnong kin yo ya ki surok. Sispa na ka sispa ki longying kin don ya ki account haki bank. Sispa na ka sispa ki nongyo mentoy kin don ya ki Ayushman Bharat card. Sispa na ka sispa ki breu badai hok banyo kin don ya ka gas hapo ka Ujwala scheme. Menteri rang badu ula ong bahaka jingya lenti haki kampen roy ngihaban pintikna bangi poi sakathong bantei ya ka Atma Nirbhar Bharat ne ka India bachania haladi habangin rakhe ya ka jingdap sispa snem ka jingyo lajluj. Ngihaban pinkalaya ladi ringkat bat ki jingkala kapor. Sabka sat, sabka vikas, sabka vishwas. Bat minta
सबका प्रयास कलोंग का बदन काम बन पोई शकथोंग जों का आत्मनिर्भर भारत ngihap ban pinyaso ya shispa na ka shispa ki nong songshonong jongi bat ki scheme kum ka Ayushman Bharat, Ujwala Yojana, Pension Yojana, Awas Yojana bat kiwei ban rakyat ke India ki kerdan bethamai ka sorkar jongi kala minjur ya ka OBC bill kan mang jaka kerpang ya ki brieu bedang kham saadien hakari ki kampen roy ki dei ban kedup ya baro kathan chetai lam mingi kathan Himalaya kintup ya ka Jammu bat Kashmir Ladakh ki road duriau bat ki jaka riulum kin pinlong ya ka nongrim na ka binta ka jingroi kari India haki por ban wan la ong umudi hakas ngi rakhi ya ka jingyo laj lut minta ya ka history betmai jong ki lat pinyaso la pinlong hakathan chatai lam mingi kani ka jing pinyaso kadai jong ki donut bat ki lat kalej kawan sian an sependep ya ka jing pinyaso ya baro kinongba jong ki jela kathan chatai lam mingi lingba kilin tirel hakawai kalyang ka Ladakh ka sakhi ya ka jingshna ki bakat kum ka juk beminta kat ba hakawai pat kalyang ka Indus Central University kan pinlong ya ka Ladakh kata ka Shilem jong ki jingpuli haki kirdan bachelor ya ka Delimitation Commission la thau ha Jammu bat Kashmir bat ki jingpen kre ki dangyat na ka benta ka election sa ka yeng dorbar thau an hakini ki por banwan la ong menteri rang bado ngihaban pinpau ya ka jingla trikam ka than chatei lam mingi jongi bat ai ki kabu ya ki hakalinti ki kampen roy jongkari umodi ula ong baka India ka don kam ka jingphai khmat sa ki nongrep barit baria ka thong jongi kalong ban kintieu ya kari ka bangi don am tang ki jingtai jingsina babha henrei ban ya chaprang ru ha ka jingong ka sorkar ka bari ka jingsenchar bapura la ong umenteri rang bado minta ngiyoi baki sinong jongi kila klastet haki kindiat senem balalej kilat kintieu kum ki surok bat ki boarding electric kila poi ki sinong ki thau minta ka optical fiber network ka ibor hakalyang ke internet sakini ki sinong ki thau ki nong trei kam la jong lingba ke internet kila kre yeladi haki sinong nong kendong ru umodi ula ong baka India kan sedang ya hinyop santeli ki rel Vande Bharat haki hinyop santayau jong ka azadi ka Amrit Mahotsav hinyop santeli ki rel Vande Bharat kin pinyaso iki benta baper jong kari umodi ula plie ya ka gati shakti scheme ban yarap thau kam na ka benta ki samla ngi don kam ban ngau sarong na ka benta ki tiar balachna hi ha India ki kamla jong pasdang hi da ki brieu ki dei ki nong thau spa batmai ya ka India haki hinyau snem balalej ngila pindu ya ki an bom yahap hakari ngila pinsuk ya ka jingtre ya ki kamla jong hakari Narendra Modi ula ong baka India menta ka shalan lai $1 billion ki mobile phone bat kala kelalong ka bor bakraw haka kam sna tiar haka perthei ki tiar bangisina ki don kam ban bha su bat nga kintu ya ki nong sna jongi baki tiar baki sna ki dei ban long ki bakren AA bat ki bara ya ka kubor sa phang ka India kani ka dei ka lenong batmai jong ka jingsenchar hakari don kam ya ka mon jong ki baha ka bor senchar ban wanra ya ki jingkala bakraw minta ka perthei kala ban yoi ba kam don ka jing duna jong kata kamon ha India don kam ya ka jing senchar babha bat babit ban wanra ya ki jingkala ya ki babun ki an barim la pindu no bat ka India batmai ka don ya ka jingpo sniu bakraw menteri rang bado kari ula ong bangi don kam ban pinlong ya ka India ka basyania haladi hakaliang ka boarding haswa bangin rakhi ya ka jingdap shispa snem ka jingyo lajlut umodi ula ong baka tenat penya rel kari kan pinduna bha ya ka jing penlut ya ka bor kat haka snem arhajar laipo menteri rang bado ula ong baka India ka dei tang maka kari ka balasoy ya ka soskular Paris Climate Pact bat kadon hakalinti ban pendap ya ki thong jongkani kanu ka kam baka India ka le menta ka thong bah khmat e kalong ban kintiu ya kalyang
bayadei bat ka green hydrogen. Menteri rang bakdo ula penbena ya ka National Hydrogen Mission minta kesengi. Labu thong ban penmi saus pa sanpau gigawatt ka bor balak ban pentemai kat hakasnem arhajar laipau. Bon naki kena kentei kila thok sanga bat minta ke sorkar kalarai babarok ki skul senek kin pliena ke benta ki kena kentei ru. La ong Menteri rang bakdo. Narendra Modi ula penbena ba ke sorkar kan kentiu ya ka rukom samkhau chiki baduk lingba ki skim baper kum ka midday meal ha ka jing persang ban weng ya ka jing jong ka jing duna bam bataimet. Ka jing duna bam bat ka jing duna ki ei bataimet ka kta ya ka jing he jing san ki kena ki baduk. Haba pet ya ka ni larai ban pinbha bat kentiu ya ka rukom samkhau chiki baduk lingba ki skim baper jong ka sorkar. La ong umudi haka jingkren haka sngirakhe yo lajloj. La kalong lingba ka jingsam na ki dukan ration ne ka skim midday meal ya ukhaw ba ai lingba kino ki program ka sorkar on pinbha bat kentiu kat haka snem arhajar arpusaw. Ya minta na ki khatsan teli ki jilla ba yo ya ka skim sorkar pedeng ban sam khaw bha lingba ka public distribution system santeli na kini ki pentrai kam haka wei ka district kum kalat jing persang. Ka Andhra Pradesh, Gujarat, Maharashtra, Tamil Nadu, bat Chhattisgarh, kilas dang bansam yu khaw babha bat bataimet haki district bakila itu. Naka binta ka jingroi kelum kari, kalong ka bakongsan ban pinkut ya ka jing tuklar bom dadon kam naka sorkar haka jing im kibriu. Kam mensua ka sorkar ka syong haka jaka unongnya kali. Lek se kasngaudon kam hakatu kapor. Henrei kapor kala menta. Ki jing persang kilanang bun haki hinyaus nem balalej. Ban pelaj iki brew na ki an bam sngaudon kam. Yaki babun ki an bam don kam la pendu no la ong Menteri rang bakdo. Hapok ka jan ausadhi yojana ki beduk menta ki yo yaki dawai hakador ka beduna. Ya kumbah nyopusan hajar teli ki Health and Wellness Center lachna bat ngitrei ban bu yaki hospital haki block la ong Menteri rang bakdo haka jingkren haka jingrakhe yaka sngi yo lajloj. Yaka rinsan e-commerce na kabenta ki tiar basna daki seng yarap ladi ki kintei on sabu. Umodi ula ong haka sngi yo lajloj. Minta haba ke India kayaj haka linti jong ka jingong kintiu yaki basnahi kane karinsan kan ra yakini kitiar haki yau halari bat shabari kumjo. Ka India ka yakun persya yaki kam leno ki surgical strike ki pin yak jingkut jingmut jongi bat ka kubor syakinongshun la ong Menteri rang bakdo. Ka new education policy kadai kalenti ban yakun persya yak jingduk bat ban yasem yaki jingdon kam jong ka spasnem ba arpway la ong Menteri rang bakdo. Ula ong bakane kamat terikam batemai jong ka pule puthi kan penlek jingmut ban pencelur yaka jinghikai haki ketien la jong. Ngasim baka National Education Policy batemai kamut ke jingyakun persya yaka jingduk. Minta kari kadon yaka National Education Policy batemai ban yasem yaki jingdon kam jong ka spasnem ba arpway Menteri rang bakdo ula ong hak jingkren jong u. Ula ong su baka NEP kadon yaka benta bakerpang haba yaka sports la penlong ke benta bakongsan jong ka pule puthi bat omsyu ke benta basyuhikai tang kindiat kumenchua. Kaladon kapor haba yaka sports omsyu lakhen bakalong ke bakongsan haka jing pule. Ki kimi ki kpa ki juong yala ki kun bakin pinsep yaka jing im lada ki sulap miet ke yelek kai. Minta ka jing sngotu sapang ka sports bat ka jing biang bat jing koit kamet kaphat kalawan hakari. Ngilamat yakani haka Olympics ba minta ka kinti. Menteri rang bakdo ulaban bakani kaladai kapor ban kinti wekari saki kerdan bakam shalor bat ula ai kublai ya baro kinong India haka jingrakhe ya kasngiyo lajloj bah nyopsan ringkat bat ki jingong Jai Hind Vande Mataram Bharat Mata ki Jai ula pinkut ya ka jingkren jong u.